haba pek yakilum hapdengdu jongkeri iran haba pek sabar I kumba kidei ki mosyang I kumba kadei tang risiap omdon ai hanrei hapo jongkiri mosyang jongkeri ha iran kitei yaki jakas na nuklear ke baken saitam yag baka perthai kampat ju phosnu ai kidon hadu kumba prapo hadu khandai pho matari ai ke jingjilu hapo jong ke khandau hatrai jong ki mosyang kiba kiba ker tawyar ya ki kenro ki beskam juga tei ke jaga ki lengsun ki bakhlain bortam jong ke perthai ki lakban set de ki bom satrai juga kendau kita ki de ki GBU 57 ki balakban ngam haduk kumbahan ru pho metari ai ha ki nu ki jingtei penskam ki badon hapo jong ke ramau bat kini ki tirthma jong ke ri iran ki la shanghai ki jaka ki jelu palat ban ya kata ke baga riran kala snai kini ki jakas na nuklear ki badon hapo jong ke tegri kila tei hapo jong ke khendau la kum ke nongba ki thlu ki bala ban penkhut ki jaka trekam ki bari ki kamrabu ye ki misail ki jakabu ye ki tirthma hapo khendau ki bala shongdor palat $4 billion lani kumba chilak prapun rujar arspa san phui klur lada khenya ka pisan dia bat ka perthai situlup kalabu ye ka jingli menta ka longba la hatu lada on penhap de ki bom ha iran ken poine am shai kini ki jakasna bat ki jakabu tirthma jongkuri iran menta tongen yang am khendiat sapang jongkiri ki thlu ki bom la satiaban priang baki dan menta hapo jongkeni keri iran ki sedang nangne na ki lumba jongkeri iran ya kini kilum la kerkut da kilum bat ka risiap hanrei la penwandur janai de ki bala buri hapo jong ke khendau kumba sau phos nam ka ri iran kala snai ki nuclear program ningkong ka khlam buri bat hadin kala le ha ka jaka ka bari bat ha ka bakadu kala sna sandon hapo jong ka trai ju ka khendau kana than ka de ka jaka ka babuntam ki shong ha ka jingjelu ka balong hadu kumba sau pho hadu san pho metare ke jingjelu sapo jong ke khendau bat kata ke de ke jing sedang karukom perkhat kalong ke besuk bha hanre bun ba hasla khendau kalong ke besuk ban penpra dakibom hanre ban bu satrai khendau ka bu jing kumno ban penjat yeki bat haba pech sabar na ulum fardo I kumba don dak ai I kumba ki don tang ki mausyang suda bat ka risiap ke beturkhang I kumba I don dak jing im ai ruam hanre hakrung jong ulum ki don artli ki thlu ki badeban mi sabar ki bala khangdam bat ka linti ya sa ka we na ka jingtei ka ba kongsan tam ka ba don manu bala bantei hapreng jong ulum hafordo kini ki tirthma ki shong ha ka jingjelu ka balong kumba prapo hadu khandai pho metari ai ka jingjelu sapo jong ramau haringkat bar ka jingtap sapo yaki ar pho santli ai ki jingtei ki khrau jong ki ying ki babun mala ki la sna da ki mosyang ki ba bha ki badon hapo jong kane ramau sisin bakinu kinu ki kali ki la rung sapo jogri ki thlu ki lambek saki kram ki jelu ki badon hapo jong ulum bat ka jinghe jong ki surak sapo jogri ki kram kala ban nyam tang da ki jingya jong ki trok la pen skam bha ya ka jing persya ban pen pra ya kini ki jaka uni umau dalade ula dei lupa ka sertap ka ban ningkong ban yada kumba prapo hadu khandai pho metari ei umau granite ubala ban kjit yaki nu ki kenja jing pen pthai haswa baken poi sa ka nu ka benta ka badon jingma bat ka ba kong santam ju ka tei ka jaka menta tongen ya poi sha kini ki jingtei ka ba pen skam ya kini ki thlu da ki ba bun sertap ha por bakila sna khnang ba kin long ki baskam ki bala ban airu ye ka jieda ye ki di ki jaka ki baron hatrai chu ka khandau kum ki kamra jong ki ying ki pen internet bha ki don ki line jong ki kor pen khut ya ki uranium ya ka fordo la pen wandur balala ban bat la kumno hadu kumba lai hajari e ki kor pen khut uranium habaro artli ki kamra ki ba kongsan ki baron hapo jong ka tegethlu ka wei pa ka wei ka kor pen khut uranium ka de ban long ka kor ka bala ban pen bha kani ka machin ka shat pelon la ka jong ya uranium isotope da ka jing pendon kam ya ki di kor penkhut uranium ki pendap ru ya kal air uranium ha ka kor penkhut uranium da ka jing telun stat bha bat kani ka pen sting uranium ban khnyat yu shapdeng du jong kani ka benta
kata kalong banang penbun susu kini kia syonglang kumba shispa an rupo sautuli ki korpen kut uranium sha kita ki kaskat bat ka wei pa ka wei ka steak ka penbun ya ka kerdan ban penbha ya ki te ki tiar ban penthai kumta kini ki tiar ruk lana kham khlain haba ki poi na ka wei ka benta shika wei pat ka benta ban pentulun ya kini baro kane ka jaka ka don kam ya ka jingpen he jong ka ta ka kinjabor kumta ki pendon kamru da kita ki transformer ki generator bat ki nu ki tiar ki bala ban pen khlain ya ga ka jingtre ka jongki ya kini baro latap hapo jongki kor pen khu uranium ban pen tre kam yaki nang ta ki don sa ki kinjal air ki bala ban buri ki bala shna da ki engineer ba khnang ba kin khluj satia ki tiar ki ba ki pendon kam shapo jong ram eo kini ki jingle ki la ru ban pen pja ya kal air bat ki don ru ya ka jingne ha ka jingshit ka jingkhriat ka bala pendon kam de ki kinja machine kini ki don hatrai du jong uni ulumba kini ki air ban pen pengat ki bala bu renti ki yada ya ki kor pen khuj na ka jingkhluj palat jong ki pat bat ka jingkala jong ki jingkhluj baro ki engineer ki de ban sa baj hapo jong ka khndo ban trei ya ki kam bat ha fordo ka don tang ka wei bat ka tai ka long ka jaka ka bomkhi satya baro ka wei ka riran ki don ki jaka bu ya ki missile bat ki khat ya ka tai ka jaka ba ka de ka nongba jong ki namding bat ki ne baro ki don ha ka wei pa ka wei ka jala hapo jong ka ri hairan hapo jong ki thlu babu ya ki missile ki don kita ki ballistic missile ki bala dep ban pendat ha ki kali ki bala bu hapo jong ki tunnel ha ka jingkenjang ka balong hnriu hadu shipho metari ei ka jingkenjang bat kumba hnriu metari ei ka jingyar kini ki kali ki bala ban kit ya ki missile kila ban ya shabar lingba jong ki ta ki jakame jong ki tunnel bat ban set ru shakinu ki jaka bala thmu ban pha yiki bat kini ki kali onda ki dap ban set kila ban wan phai byang shapo jong ki thlu haba ki siat bat ki buri ka penlong yaki ba I kumba ka la ban long ba kini ki tiar ki la ban penjan kini kimlong satia ki ba la ban pau paiba hanrai ya kini la shna bat pentre kam bai tang hapo jong ka khndo da ki sipai ban nang pen sapryang ha baro ka wei gri ban penwandur ban im ha ka nu gu jaka hapo jong ka te gri heiran wat kana thanru kala shna ya ki jaka shna nuclear hapo jong ka khndo hagba ki don ki satellite ki bala lap bat pen pau ye ki thlu ki badang thmai ki bala te hangmi ki badon ye ka jingjilu ka balong prapo hadu chispa metar ai ki badon ru ka jede ba ka jingjilu ka badon hapo jong ka fordo kini ki jakala lap bat la yu ina hau da ki nong pet parman bala antat ba ka don ka jingti khndo bat ya ka khndo ka badang sa hapo jong ka te ka jaka ya ka jingkhluj bat ya ka yat ka yang jong ki kali kane ka jing tre dalade ke la penlong ai ya ka de rukom tre ka jong ki don ki machine ki bala ban sam shapo thlu ki tiar ban ti ya ki mosyang bat ya ka machine ki bakhya ban tre hangni haswa ba ka wei ka kor pen khut uranium kenrung shapo jong ki thlu ka jing pen pai tang ya ka wei ka jing khang ka de ka jing job jong ki engineer ki don sibun ki kinjanar ke bala penwandur ki ba yang ban yada ya ka jing khnyat na ki nu ki sertap kiba hajan kiba la ban pen pthai ka te ka jaka ya ka fordo late kham hajan ka ba de ka wei ni ki nongba kiba bu jing ma bha hapo ju ka te gri ban bu ya ka ne ka de ka jing prakhat jong ka san pthai ba kumno ki la ban siat che ki nu ki jaka ba ki don kam bat ki thmu na ka ta ban ai ka jira yaladi kini ki jing tre baro la ong ba ki de ki jing te be an ha ga jing jar ke wala jian nadu usnam ar hajar ar bat ki la pteng ban le ye kini baro khlem ka jing tip jong ka perthai hanre la lap ye kini da ki intelligent jong ka ri america ka united kingdom bat ka ri fran ka de usnam ar hajar khandai ki nong pe ye ki satellite ki la ithu ya ki jing ti ba ke jing pen me shabar ye ki jakhlia napo jong ka te ka jaka bat ye ka kom ya jong ki kali shalor jong uni ulum kane kala pen subas new ya ka ka bakala bandon ka ba phla hapo jong ka khndo kadai ho banai september jusnam ar hajar khandai ne lang jo president jong ri america ha gu por u barack obama u president jong ri fran u sarvasi but u prime minister jong ri uk u brown ha ka ju ka por la pen pau ya ka jing sngau khya halor jong ka jing tre jbor halor jong ka jing tre ha fordo shaga prthai u archive hadin ka ta la pen pau ya ka jing tre ka shisha kapla penwan dur ban snai ki terthma lingba ga jingpen me ya u uranium om na kapda ga jingwen toy jong ki ru pajba
bat slam hau benai Februari jong snam hajar arpun riu kendet sengi hashwa baka ri Israel baka ri Amerika ken sa hirtma yikri jaka kidur hake satellite ki pen I baka ri Iran kadang ya shashat kumno ban tei ki jiada kibron hapo jong ka parchin daga jingtmu ban penskam shushu yaka hashwa juga jingsha hirtma juga ri Iran kan sapoi bat ka jing penlut haga tayo ka bakhadu ban pendap jubor yaki ege baro kum baka glada bantmu bagi dia banyo tablut jadi dia baro kenang baka perthai kan yo I satya daga jingku Sulaiman semban persa ye gede jingtmu ga jongki kila persangga bala ban penpau satya hakmat jong ka perthai kari Amerika glada ban penkre ige tirthma kibala dab ban penwandur ban hirthma ye gede jaka sna nuklear jong guru Iran kumta gala penkre ban sna ye kita ki GBU 57 kita ki dirthma ki bala ban ksam lingba jong ke khando ki baron hadu kumba hanru point r metari e ke jingjrong barbaga jingkhya galong hadu kumba khat lai hajar kilogram ye kini ki de kita ki dirthma ki bakarpang ki sna de ri Amerika ki bompat dusna manu manuru ha ke perthai hadu menta ya une ubom lakban ki tang uwe hapo jong we ke lingsun bat kata ka de ke lingsun B2 Spirit Steel Bomber haga bagi lakban her klam da lakban yada de ki nu ki jing ai jeda ye ki lingsun chisin bala thau kin bakla satya ki B2 Steel Bomber kri oban siat naga jiko karsia sha Iran ka ba jangai da ki hajar mile ki don bun ki lingsun ki bahab ban pendap pnang klam sange hangni ki don ru ki khot ha ki lingsun ban thau ye ki jaka ki beri jong guri Iran kini ki GBU 57 ki lakban pha ye ki bom lingba jong u GPS G ubala ban ya lambe thik shagate ke jaka ke badon kini ki jingte jukuri Iran bat kile yo ban penjot ye ki jaka hapo jong ke khendo lingba ke jingsam juki bom GBU 57 kabalong hadu kumbahan rupo metari e sha ki jaka trekam kibari kibrashna ban penskam de Iran ka fordo ka donye ke jaka ke jeliu kabalong hadu kumba prapo hadu khandai po metari e ke jingjeliu kumta ka ri Amerika ka ri Israel ke haban pendon kam de ki buit kumno ban pen pra ye ki jaka ki bari jong ka ri Iran da ka bakila pen habun tuli ki bom ha ke ju ke jaka we un ksam ha ke jingjeliu kabalong san po metari e bat ubabut nadin un ksam sa kumba san po metari e bat kumta terter hadu ban poi shakite ki jaka ki badon ki nuclear site jong ka fordo namar baka ri Iran klashna ki jaka bu terthma hapo jong ka khando ha ka jingjilu kabalong kumne ha nathan ki don ki jingjilu kabalong saupo hadu sanpo metari ha fordo ki don ki jingjilu kabalong prapo hadu khandai po metari bat ki jaka ki ban shushnasan ki badon ha nathan ki don ki jingjilu kabalong hadu kumba prapo hadu chispa metari ki jingjilu layo ye ke jingtip baka ri Iran kalashna ye ki thlu ki bajelu shushu menta palat ban ye ki ta ki bala don luparu kat hadu bakin don shu ki nu ki tersiat ke juk menta ki bala ban peiling ba sha ki ta ki thlu ki bajelu jong ka ri Iran ki baka gla dab ban shna menta namar la penskam da ki kin jamau ki ba kum bala penskam da ki granite ki ba don hauta ulum fordo hanre ki ne ki jaka ye baka ri Iran gla ban shna menta ki kham khlan shushu ban ye ki ta baro kat hadu bagi ta ki bom GBU 57 kim la shu ban ksam lingba ki te ki jaka ka jingjop ye ka jing hirtma ye ki jaka sna nuclear jongguru Iran omdei bala pendon kam tang de ki bom hanrei la pendon kam ru da kita ki kut kita ki de kinja dawai ki bala ban penjot ya ki de tirthma ki badon hapo jong ki khendo kini ki kut ki la ban penjot ye ki 6000 tali ki kor pen khut nuclear ki badon hapo jong kanathan kibla pendon kam nadu usnam hajar khandai hadu usnam hajar sipho kini ki benta kila ban penyat ye ki kam kani ka khamla shu ban pensnu ban ye ki bom da ka penjot ye ki kor pen khut uranium ki batek la kam ya kini ki jakas na nuclear jongguri Iran bat kini ki kinja dawai kut kila ban ngam sapo jongki tang sudei na kini ki tiar pen khut uranium bat kini ki kor pen khut uranium ru kin sa snuhi dalade tang shu tin khu kini ki dawai kut jongguri Amerika kumta dei hangni baguri Iran gla daban snalo pa shibun ki kor pen khut uranium ha kini ki jingsna ye kini ki nuclear site ki ba khambha bat ki ba khambyang shushu na ka bata ban yo ki terthma ki ba khambha hapo le ke jongguri bat kala bu ru shibun ki terthma hapo jong ramau kari Iran ka don yo uranium ubala dab ban pen khut ubalong hadu kumba nru pho pasani ei ha usnam hajar rusan ha ba ga siat e ginu gidu gi jaka kumba khandai pho pasani ei ga jingbha ju ki terthma gi jongka
bat ka sa satang sijam ba ka ri Iran kan sayo ban pendap na complete ya ga diga mission ga kraw ga chungka kumba hanru pho person e ka jingdon hi dalade ya uranium kane kala pen khi win ya ka tei ga ri ba kumno kan la ban pendap ya ka e ka ba ka ga da ban thmu kumta ka ri Iran kala sange no hangne ban trei ya ga diga project om ban khang re tang ban shu sange shipor hangni Nagalang jong inspektor jong ka International Atomic Energy Agency lani ka IAEA ula wan pe yiki jakas na nuclear jong Iran hanrai ka Iran kala syak mana bahkan sna yiki nuclear plant bat bakala kam bakala sange no sisendon ya ga jingtre ke jongka dai hob nai jon jos nam ar hajar arhusan ka Amerika kala herthma yiki ki jakas na nuclear jong Iran kata han nathan hafordo bat ha Isfahan kumba chispa arpusan tali eki lingsun kila lech sha kene ka jing hirthma kini ki kenthop ki B2 steel bomber jogo Amerika ki carrier aircraft ki electronic warfare plane bat ki tanker kari Amerika kala ong ba baro lai tali kini ki jakas na nuclear jogo Iran kala sha penjot nagalang jogo CIA ru kala pentikana ya kene bakini ki lightly ki jaga kila sha pen prano hagi airstrike jogo Amerika kana than haga jingjilu ko saupho hadu sanpho metar la UI lingba ki satellite bagla jot bat khlam no lingkhat lingkhai ka fordo haga jingjilu ko ba prapho hadu khandai pho metar om sham la UI ga jingjulor balapan I de ki satellite na ka de ka jinghirthma jugo Amerika ba une ulum udang ne kumju kumba ulong menchwa haga ba ki engineer ka juk start ka ba menta ki la pen wandur ban pen skambha ye ka jingtei ka ba kongsan na ka ta jong ki jaka ba omdon uno ubom ubala ban poi shakidi jaka bala shna penskam dagidi ki engineer lani ki blaban poi shakini ki nuclear site jonguri Iran la yo I ki jingjulor jongka Isfahan Najram hanrai sapo khendopat ompat la ban penti kena satya la hatu kala donne am ka jingjulor kari Iran kala jubab hadin juga jingsha herthma ha usnam ar hajar arusan kala sedang biang ban shna biang ki thlu ki ba thma ki jongka ke bakham jelu shushu ban ye kita ke bladon menshwa hashwa juga jinghirma ha uni ubnaimat jong tosnam arjar phonriu lingba ki dor satellite layu I bak Iran kelas dangbyang ye ka jingtre ke jongka ban a ye ka jiada ye ka parchin kumsi banta ban a ye ka jiada ye ka jaka ka kongsan ke jongka bat menta ka perthai ka layu isai krar yakane baga we pakwe ke jinghirma kadon ha ka jingsha panjat ka bakrau kam dei setia ka berit lada ka don ka jinghirma na ka por ka we pat ka por dei hob naimat jong tos nam ar hajar phonriu ka Amerika ba ka Israel kela herthma biang ha sin ka ba ar dagwa kela target ye ki jakabu ballistic missile ba ye ki jakasna nuclear site jong Iran ha ka ba daga we ka buit kila penengkam bat ka takalong ban set ye ki jakame na kini ki thlu daga jingthmu ban khangdam sisndon ye ki jaka trikam jong Iran bat ka jingthai ha ki jakame jong ki tunnel ka long ba shirkhai bha hadu katta kata hanre kumba prapho hadu khandai pho metar e ki mausyang kila kijit no ki bor yada hashwa ba kan poi shakita ki jaka ka kongsan bat ki jaka ki bu jingma jong Iran Nagalang juga Center for Strategic and International Studies juga Amerika relatif dak CSIS kalayo ban pej benya bat ongba kene ke jing hirthma kala ban don tang khendiat khensoj ka jingjulor bat kalon ka ba hadu kata-kata ban la ban penduk pendam sisendon ye gi jakasna nuclear plant ki beri jongguri Iran namar ki don ki jaka ke jelu bha hapo jong rameu ki jaka trekam ki beli trelang hapo jongguri ha Iran kila ban yada ye gi nu ki jing hirthma ki banai jrong watla kala don ke jing hirthma ka ba kham sangeru kari Iran kala penlut por ki phau nam ye ki engineer kumno ba kinyo ban snai ye gi jaka ki ban ai ke jeda ka kerpang hapo jonggote kari kat hadu ba on om la shu ban penjot ye ki daki tirthma juga juk ke mentaro hatrai jong gigi sertap kadon ka umpnyang ka baladap ban tingkai ka bam ka baladap ban kun show lupa bat ki weipat ki jingtei ki brang ya hadu menta ka bamut ba ki ne ki jingtrei ki balak ban trei hangni de ki bun manai lada jia ba kadon ka nu ko jingsha set kut hangni hapok khendau na ka nu ko jingsha hertama kin om khuslai satya namar baro kini kilada byang lupa perkhat phi hapo ram el kalong kum ka nongba ka bakrau habaro ka we kari Iran kidon lut ki jingdon kam kat ka ba ki kwa kidon ki jakas na nuclear ki jaka buri ki missile ki jaka trekam ka boarding ka barki bianglot nadong sedong hapo khendau barki don ru ye ka jis no lang na we ki jala se ko we pat ki jala ya baro ki tirthma ki lingsun bat baro ki rukom herthma la trekam tang napo jong ki nyamra ki padon hapo jong ramau lada ki de ki kam ki berit lani ki kam ki krawru
ye ki drone herthma la bu hapo joge khando bat ki wei pat ki terthma ki kansai ki jongka kabut trekam juga ri Iran kadon artli ki benta jongga jingmentoi ki jongka bat ki pendon kamru ki terthma ki babha bat ki shirkhai ki bala ban yada yeledi wat ye ka ba ki penpoi sapo juga ki thluru ki dei ki donru la ki jong ki engineer kumno ban penpoi ki sam de ki thlu na ki pung ba ki pai bakin poi sikri thlu baki la ru ban khang bat ban pli da ka jing trekam na ringko bat ka umru ka poi biang por ba thik kat kum kane ka jing pendon kam ka jongki ki pendon kam ye ka boarding electric da ka wi pat ka sertap da ka jiada jugi tagi tiar ki batip da ki electromagnetic pulse lani ki EMP bakin om yo kinu ki jing shai khlam da pnisha da ka ni ka benta ka baki kala da panchna ki nuclear program menta ki shong ha ki benta ki ba jelu hadu kata ki blabu kerpang de keri Iran bat ki jihikai ne ki bor sipai wat la ga bor sansar ka kala baro hapo jung ka tegeri Henry ki ni ki jaka kin om kala satya haus nam ar hajar khat pra ki intelligent jung keri Israel kali thu ba kalayo ban kurup haduk umbasan pusan hajar page ki kot gisla jong Iran ki biade bagi kamsna nuclear jong Iran hapo jong nongba hateran bat hangne gila pen paulut ya baro ki jingsha ye ka jing thmu ban chna ye ki tekma ki ba kin saitam jong te gari ha Iran hashwa jo ka jing herma haus nam ar hajar arposan ki babun ki ru samphang gila ong ba ka Iran kan sa pen khen ye ki kindon chna nuclear na ki khindiat tayo sha ki babun teligi banai hashwa jo ka jing herma haus nam ar hajar arposan nagaliang jong ka SCIS kala buru ye ka por ba kam de shu bandang peteng ban snai ki nuclear hanre nagaliang jo Iran kam sham la ko ngu satya ye kata dag ba kala ong ru ba phila ban bom ye ki korpun khu uranium hanre phim la satya ban bom ye ki engineer ki bla pen wan dur ya ka te ke jaka ka Iran kala ai jing pen tibet da ki hajar mut ki scientist ban chna nuclear hapo jong ki south hosnam ki bla dap kumta haba phai khindiat saphang ju ki jingjia ha ki por ki bla dap ka Israel kala bom ye ka jing thmusna nuclear kabla tip ru ye ka te ka jaka da ka osirak reactor jong ka Iraq house nam sejar khandai spa prapoi Bangladesh ban sna ye ki jaka sna nuclear ki bade hapo jong ka khndo bat ka ni ka jing thmu ka jong ka glong ban pendap ban sna ye bom u bapura house nam sejar khandai spa khandai phuai Kari North Korea ru kala le ye ka ni ka ju ko rukom ba ka jing pentre ye ki nuclear plant ki jongka ya ka ba ka kala sna hapo ju ka khndo hai ka jing jelu ko blong hadu kumba chispa metar aa ka jing jelu ka jing tre ba ka jing pen he kala simpor da ki posnam ban sanction bat ban pen urlong ye ki jing tre jongka baro uput ba kongsan jongka bor kala ban simpor khamslam dagba kumno on la ban pen hirdor ye ka bat ban pen jot ru ye ki tiar kitar jongka hanrei la ong ba om la satya ban pendu jakpat ye ka jingtip ke jongki ya ka mon lani ye ki bru ki badon benta halindat jong ke kam ki nuclear program hapo jong ri Iran la mangba ki don hadu kumba chispa billion US dollar aa baro lani kumba khandai point lai phunyo lak crore ai la de khain ha ka pisa India ka jingbu ye ki terthma ka don ha ka jaka ka blati hapo khando bat bala shna pen skam bat ker pang bharu nagapta jogri terthma ga jongka ha ki benta shaphang sepngi ka don ka jingtrei ka basuki hanrei om sham la sang satya ban trei ka te ka jingtrei la shna ker pang ki thlu bari ki ter ban bu ye ki terthma la yo ru ye ki ne lingba ki jaka ki ba byang bha ban bu bat ki jaka ki baron ka man la gasngi hatrai du jogri ki jaka bu ki ba e bha ki don ki jaka sa jong ki nongtrei ki jaka ai dawai bat kat ka ba ki don kam ki la ban yo nangni wat la bun tuli ki banai ru kim don kam satya ban mi shabar na kini ki kram bat baro ki bit ki byang natong sadong haba ki troi hapo jong kini ki tunnel ki jongki da ki hajar ngut ki nongtroi ki don hangta ki engineer ki scientist bat ki nongtroi ki berit ki bala pentbit kumno ba kentip ban shna ye ki thlu lani ki tunnel ki penlut da ki bun tri ki snam ye ka jingim ka jongki ban sa hangne hapo jong ki thlu hagba on don manu ban yo i ye ki ladakan don ka nukuru ka jingkala ha ka san perthai kini ki don hapo jongri ki krem kim tip ai ye kata ki pendap ba ya ka jongka kamram ka jongki ba kan tre hapo jongini ki tunnel bat ka jingjop jongri ki jingtei ki don hapo jongri ki jaka ki long ki don kam hadu kata ya ka Iran hi barok we da ki posnam kini ki jingtrei ki ba pernai ki bala bu ri ru hapo jong une ulum ki bala yat hadu menta bat dei ru hangni ba kala bu ya ka perthai ya ka we ka jingli ya ka ba ka ne ka bu tre kam ka ri jong ka Iran kumno on la ban pensange ye ki khnang ba kin om la satya ban pendap ya ka thong ka jongki
kumta ki babun ki ru sampang jong perthai ki jubab ye kane menta bat ki snode ban ong ba kane kam de satya ka jingtre tang jong wei ka tiar hanrai kane ka de ka ta ka jingtu ye ki jingtip lani kata ka cyber attack ka jing hirthma lingba jong ka bormat bat ki dei ru kita ki jingtre ki bale bu ri lang ru baro ban ompen her arsut ye ka bat ba kim dei satya ban sange ye ki jingtre ki beri ki jongka kane ka pen pau ye ka jing start jong ki brew ha ga jing sisa ki brew ki bade ban don har ringkau hanrai kil ha ban sa hapo jong ka khndau ban pendap ya ka kam ka ba kraw ka jongki hangne ka don ye ki khanatang ba kane ka dei ka jaka ka ba don ye ka ta ka jingta ka ba shirkhai bha ya baro ki tiar ba kan ha ban shim ye ka jingkit khle hadu ba kinda lap kum ba ki kila lap ya uni ulum fordo ka jingyalong parlok bat ka jingpen urlong ka dei ka ta ka ei ka ba ka bor kamla banle haba phai kat kum ka JCPOA deal jungsnam R1000 khatsan lani ka ta ka joint comprehensive plan of action kani ka dei ka jete lok jong ko riran bat ki wei pat ki ri bat hangni ki don pratli ki ri bat kini ki pratli ki ri ki kenthop ye kari Iran kari Amerika kari United Kingdom kari France kari Germany kari Russia bat kari China baki dei kini giri kebele telok house nam R1000 khatsan bat bakila khang persya ru ye kari Iran bakan sna ye kinu nuclear plan kabalong persya ye ka International Atomic Energy Agency lani ka IAEA kumta dei haunu snam nagalang jong ka JCPOA kala penkelano ya ka fordo sha kata ka jakawat benya ya kita ki jingdon jing am kibadon hapo jong uni ulum badai ru hang tai kala wengno ya baro ki korpen khu uranium kibadon hapo jong uni ulum hangni kala bu ru ye ki kamera naga bada ban tip bad ban yu i ya korkom trekam hapo jong uni ulum day house nam R1000 khat pra nagalang jong ko ri Amerika kala wengno yalade na ka de kenhun ka tip da ka JCPOA lani ka ta ka joint comprehensive plan of action but day ru hang ta tang haki khendiat banai nagalang jong ko ri ran kala sedang byang ye ka jing pentrekam ya ka de ka jaka banchna nuclear hapo jong ka ferdo hangta kala pendat byang ye ki kor pen khu uranium bat kala sedang byang ya ga ka program ga chongka day house nam R1000 kat pra ka ri Iran kala penstat kat bala ban trei ye ka project daga ba kala pendon kamru ye kita ki kor pen khu uranium gi bathamai ki ratib dagi IR6 kini kilong ki tiar ke ba khambyang bha daga ba kala bujli ru ye kita ki kor pen khu uranium ki rim sha ki kor pen khu uranium ki badang thamai ki ba ka ga nang shulapshan bat ka jingtrai kala poisa ka henru phopasan bat hapo jong ka ni ram eu klas dang bat penhe bat penstat su kat ba ka lae ha ubnai mat jong matos nam R1000 arphun ru kala don ka jingsha hirthma ka basir khai bha ya ka ni ka jakas na nuclear jong ko riran ha ka step jong ka arphui turik jong rai mat jong matos nam R1000 arphun ru ka fordo ka dei ka jaka ka ba jilu bharu ka don ha ka jingbom tikna badbaki thlu ke badang thamai jongka layo jingte bakin sai sha penjot no ha gi por ki banwan ka CSIS kala penti kena ba ka riran kan satte pat ya kito baro ki bla sha penjot ha gi shisnam bat arsnam ki banwan ba ya ki jingkhang gi bakerpang on sa sinabyang namar ki dei ki ba khamduna ha ka jinglut kumno ban teibyang ya gi jingsha penjot baro shu lo ong ba ki jakabu ya ki uranium kilas dang ban menta kini gila barsa prang haslakhendau lani gila ruban rung segi thlu kisar kibadon hapo jong uni umoseng hashwa juga jinghir thma hausnam R1000 hosan nagalang jong riran kala ongba kala don ka jingsa prang jong ki tindong uranium hexafluoride ki jaka ki blabu hapo jong ka khendau kani ka jingsa prang ka sakta ye ka tei ka saudong ka saukun kini ki korpun khut uranium ru kin sap thai hi dalade namar ka jingshron palat ka jongki kini ki tiar ke basat pelon ru kin sa syak penjat da ka jingkhe bat wat kita ki tiar ke badan hangta hajan ru kin sabthai hanrai ban bujli kini baro kan simpor hadu kumba khat ar hadu khat prabnai ai kadur ke pura jong ka fordo bat ki thlu ke jelu jong ka than ki don baro hapo jong ka parchin kabari ke jakasa jong ki sipai jong ko Iran ki jagabu misai ki don hakwi pakwi ke jala hapo jong ka tegri ki jagabu ki drone ki de hapo jong ki tunnel bat baro haga khendau ka donru ka ta ka jaka troikam ka beri jong ki sipai jong ka Iran lapnya so ya ka wei ka thlu se ka wei pat ka thlu bat ka Iran bat ha ka Iran hi baro ka wei ka ri ka dap tang de ki thlu ki blapnya so na ka wei ka jala se ka wei pat ka jala
kumta wei u GBU 57 u shongdor hadu kumba khat $1 million bat don kam buntli ki bom ki kum kini nagamanta ban hersma persha ya gari ka jaka gabadan hapo jongga tei kari ha Iran kini ki thlu ke baduna ke jinglot ke la haban snabyang kini ke la ban kham duna ye ka dor jong ki bom ke bla pen prai ki thlu haba phai ha ka yok ka kot ban ai ka jeda ki thlu ki kham tat hanre ki bom pat ki dei ki ba khamram hanre ka jingdap ram ka ba shirta jo ko Iran kadang sensyar hadu menta namar da ki hajar ki engineer ki batre badla ong ba ka Iran ka don kam ye ka jeda ka ba shirkhai bha kat hadu ba kala mat ye ka jingdap ram habaro ka wi gori kumta ga wipat ka pateng ga ban sawan lingba jo ka jingdon jong ki thlu ki baskam ki bala dab ban don lupa kan sanam pan klan shushu ya ka ni gori namar ki long ki ba jrong ki ba jilu bat ki ba khya kat kum ga jingong jo ko Iran ka long ga ba suk bhaban tei ya ki thlu ha ki jaka ga ba jilu kumban pendap ega jingya linti baya ulum ubran hapdeng jong rishiap kidon artli ki jingkhang ya ki thlu tunnel ki kali kidon hapo khandau ki jingkhang ke bala thai ki kamra bla tei itnat ki korpan khut uranium kidang shat hadu menta kala ban long ba ka wei pakawi ki jingtai hapo khandau ke bran hapo jong ka fardo kala pen kalai ka jingkhain lupa baro ka wei jong ka jede jong ka ri Amerika bat ka ri Iran bat ya ko hukum jong ka perthai halor jong ka kam nuklear tang ha ki arphusnam haga por shwaban sep ka sngi haba pet ka jing itnat jong ulong kum mausyang ubalingkhut udon ya ka serniu ka bayar ka jingthaba jong ka rishap imat ba omdon AA bala betap hapo jong ulum baro ngitip uni ulum udon hangni baro ngitip hapo jong ulum kidon githlu baro ngitip ba hapo jong ulum kidon ki korpen khut uranium kibadon hangni hanre ngimtip kani ka jaka kandang don jing snain ne am ki bru baken im lada teibyang ya kini ki jingjulor baro sakawai pat ka jingtei kadai ka belati kham jelu shushu bani ya kane hanrei ya kane ka jaka ompat syam la itu la hae kane ka jingsna jongki kadai hapo jong ulum haba pet la I kumba om don dak AA kumba kala long yu ulum fordo ki bom ki la ban ksam tang kumba rupho metar hanrei kini ki jingtei gidon hadu kumba prapo hadu khandai pho metar AA ki jingjelu hanrei kane ka jingstat sayan shaphang jong gamryang om la shu ban mudur hadu mata haman laga jaka don AA hapo jong ki lum jong gori Iran ha ki rishiap bat ki nongba ki thlu bat ki machin ki dap hangta bada ki posnam ki jingtre ki don hangta bat ki ne baro kim syam la paushu sha ka slapur thai menta namar ki don hapo jong rameu hadin shi posnam hato ki ne ki thlu tunnel kindang don neam hadu menta hagi ar posnam ki engineer glate palat banya ka nugu ka jingete soskular ha ka san hima sima hapo jongte guri kinu kidu ki jikran jongki bor sipai kinu kidu ki jikran ha ka sanchar ke khadar kanni kran pan he ya ka ei ya ka ba ka ri ran klate hapo jong ka khandau khlam da khen ni ki ta ki jingthmu jongka baro kum ka wi ni ki jing angnut ka ba khrau ka jongka ban te ya ki jingte ha ka ni ka ju kum hapo jong ka middle east ka jingthmu ka jongki ka longba kimde ban penpo perthai ya ka ni baro bat mentala tip ya ka jingstat sayan jong riran ya ka baka kal pendekam hapo jong kategori bat kini ki thlu ka badan mata hapo jong ka khndo jong ulum fordo om don unu bom ubadangla ban poi ha ka jaka ka jingstat sayan ha ka be bat ki bor maryang kam la satya ban pensisa halor jong ke jingle jong guri Iran kidon southly e ki jingbatai halor jong ke jingja lada prapo metar ke jingjelu kidon kumbalai hajar teli e ki tagi korpen khu uranium bat kumba chispa billion US dollar ki jingpen lut hapo jong ta ka jaka kumba rupo metar ke jingbu ye ki bom ki baki kidon bat kadang sa asa arpo metar ke jaka ke barang laj banbu hangta bat kadon ru ke jingli ke ba mi hangni ke ba ong ba hatu ka jingya kren suk kala ban long lada ka bor kamla ban le ka history ka pen I bakala badru ka pen iru tangkatu ka nepor kala ban prano ulum ubla phalang tang sumar ya mi kesngi ulong uba jarjar uba kupru ya ka rongsyar hanrei omdon betip hapo jong u ka penlong yu kum ka wei ni ki jaka ka badon jingma bat ka jingkta ba krautam ha ka history jong ka perthai naka linti ya pin omla ban ithu yu
I kumba ka don tang risiap sudah. Kilum bat ka nigeri kila te ki eki bom la ban pedang. Bagadon ka nongbak ka kra hapo jong ka kendo. Bat ka la penlong ye ka perthai situlup ban sngulungo haba ki yui. Bat haba ki poi hakiri ki jaga. Kumta kini ki kam yak ba riran kalale deki pau snam hadu menta. Kumta ayupis ngau halor jong ke jingbatai sngop ha sakuman. Kublai sibun ye ka jing yai sha jong phi ngin se kedu ha wipat ke video.